Shim ka number lies pa sau pulai. Lies pa sau pulai. Sing bad kadu tara Turoy ay kan sawa Why you try ching why ba tamay Turoy tam ya kan lang kat yan Why you try ching why ba tamay Turoy hallelujah Haka katang ukpa pada kon pada mensem bakot. Amen. Amen. Kajing jong utrai Jesus Christ bad kajing jong ublay lembat kajing selog jong mensem bakot kindan rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngirakhe ya kasngi buram jong kaying kasam jong Joseph Kamaria bad jong Jisu kaing kasam Nasrat kebakhoj hakane kasngi ngin pusan ngin pej ngin khme yala ka jong kiing kesam ke jungi hato kiing kesam ke jungi ngidon na am kita ke jinglong jong kaing kasam Nasrat bonsin ngi lalandat ngilapan khen yaki an ke jong blay bad ngila bujngai ya kaying kasam gajungi na kita gijunglong khut gijunglong soti jong gijung khot gijung blay katkum kata kaying kasam Nasrat den mata kadau ha kane khlemat habang iwan banterwa ya kane kamas ke bakhut token ngin pedang yala de bangilong kibru kibduna bangilong kibru kibapop ngila pej ngai no blay batkum juru ngila pendu no ya kane gijunglong khut gijunglong soti jong kaying kesem gejungi tekum cha ha kan khlamat ngindam ngungon ka khli gejungi hakjat kading phna jung kres ngin pen bab nau kres nak banta kipop kisang kilat kilet kitam giduna gejungi khnang ba manga maphi ngilong kita kibru kiba bidor bantrwa ya kane gejung maya nga phla hauble badan bor baro pada pi kohnen kopara bangalale pop shibun da gijing perkhat da kiktin da kikam da gijing leklet Da kajing le palat zonga. Da kajing le palat zonga. Da kajing le palat bakrau zonga. namar kata nakarpa de kamaria bakhoj kabai sa kathe suti ya ke angel bat kiru khoj pada pi kohnen kopara banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama piki pop jungi unyalam yangi sha ka jung bom chukot amen try to listen try to listen Christ
trai to isenai, o trai to isenai, o trai to isenai. Rong hu blei sha Strong, but I can do jing soon. Haki ben real by roba don come on, mama. Ya ro ya mi namba ni mani. Yai pen don burom, bangis ngamu yami. Ku try ko blay simple, ko padon borbaro, ko kun marwe upa ku try Jesus Christ. Ku kun lang brodu blay, makit kipo pertay. Yang kacing terus ngau senayangi, datang mami bakun, datang mami utrai, uwe bahat datang mami kuci surprise, mami bayar long play. Hajeng ya long kawe, adu men simbaku, hakau burong mukbang. Jong ini aduai, hakan ekasngi krau jong kain kasem Nasaret. Ngiduai ru na kebenta kaying kasem jengi bar khoj aiba kanuk sababha jong kaying kasem Joseph Kamaria baru Jisu ngilaban bud ya kata kejinglong jong kaying kasem jongki Koblei me balamon sngew bha bantrwa hangi ya kanong muna bapernai jong kaying kasem bakhoj to ai ha ka jing hbon jong me ba dak babut ya ki hok ki sot jong ka long ying long sem bat ka jing te song jong ka jing e ngin la ban kamen ha ka bai nong bom jukut jong ka ying ka sem jong me daw trai jing yu Jesus Christ u khon jong me u be mar basan sha rengkat bat me ha ka jing long ka wei jong men sem ba khoj u blei junom la junom amen. Kajimpule na kitab Genesis. Hagito kisngi kakten utrai kalawan hu Abram hagajinyo ipaw. Wating ko Abram ngalong kasti jong pi kabay nong jong pi kansa long kapakraw kata. Henry u Abram ulaong ko try ko blay ayu ken men ayanga. Naba ngayay long klem kun satya. Bat unong yo pateng jong kaying de jonga ulong Eliezer na Damascus. Nang tao Abraham ulaong siyo, hakmi, memshem la ay kunya nga, bat umraw, ya ubalakha na ying jonga, unsalong unong yo pateng jonga. Ti hakmi, kaktin utray kalawan hu, une ubriw, en umlong unong yo pateng jong pi, ukon jong pi unsalong unong yo pateng jong pi. Kumta ulakhode ushabar bat ulaong, to kmit siya bat unyaw ki klor, lada pila aban nyaw yaki. Hangta ulaong hu, katne ki kun ksiw jong pi kin sadon. Te ulangay yaw try, pat utray ulanyew yakata ha kum kahok.
utrai lawan jingo ekasara kumba ula ong, bat utrai ula le nakabenta kasara kumba ula kular. Te kasara kalapun bat kalakhai ukun hau Abraham hakajing long tu menjeng hakapor pa uplay ula kulare u Abraham ul aikar tenge ukun jeng ya ubalakhana ya ubakasara kalakha u Isaac. Kaktin jong utrai. Isomo yaule. Kasam shispa at pra ka number praspa sau pulai. Praspa sau pulai. Suk long ubriu ubashak ting utrai udabayan hati lenti jong men suk men yayan ha bo bahai men yobang na ching mi non zon kik ti jong mi long ubriu ubashak ting utrai udabayan haki lenti jong katra jong mi no kung din sowan say so hapo ying jong mi suk long Shifting you try udabayan haki lenti jong ki kun jong mi ken long kum shilud ole balong sao dong mi jong mi suk long ubriu ubashifting try udabayan haki lenti jong kung mikir ku yung briu bating you try nasiyong baro syuta unkir ku yami suk long ubriu ubashifting you try udabayan haki lenti jong ban men yo iki kun jong dun men suk hakan jing suk ka Jerusalem suk long ubriu ubashifting you try udabayan haki lenti jong Kajing pule nakasithi upalos apostol Syaki Kristan hakolose. Pilong ki balajet jong ublay ki bokhoj bat ki bait. Tukup yalade da kajing nai nadu donhut. Da kajing sbun kajing singret kajing jamnot bat kajing yasha. Tu yasha mar kliang tumap ya kajing singosat mensim ba phi ya don mar kliang. Tumap kumba utrai ulamap epi tutap klub yakine ki hok baro da kajing it bat kan te lang ya ki wei pat ban bat kan penjana yaki kajing suk ukres kadai bansen shar haki donut jong phi namar kum ki khot jong ki wei jong ka wei kamet la khot e phi syakata kajing suk tulong barabor ki basingu tu ai bakaktin ukres kan songne kerhai hapi tu hikai batu yapen ilam markliang da kajing start barok tu ruai singu haublay nadu ki dono jangpi da ki sam
kijing rai riblay bat kijing rai basho musim borok kat kaba phile da kaktin ne kakam tule yakata ha kakteng utrai jisu tu aingo ya ublay ukpa lingba jong u phi ki kenthai to pen hapo elde hala ki tanga kane kalong ka akor kaba pen sobha ya utrai phi ki senrang tu it yala ki tanga wat long ki bat omet yaki phi ki khon tu kongo yala ki mi ki pa haki ai baro namar kane kalong kaba pen sobha ya utrai phi ki mi ki pa wat pen sajathan yala ki khon yo ki rit mensem kane kten ublay Isomo Yahweh. Kajing sup ukris kan sensyar hikidonu jongpi to ai bakaktian ukris kan shongne kerhai happy Alleluia Alleluia lakha yunon benin Utrai dan ringkat bat pi Ringkat bat piru Kajing pule na gospel bakoj kat kum o Matthews Ka Kabram hame utrai Enda kiru start kila late no hakmi o angel utrai ula pau how Joseph ha kajing posnu bat ula ong Ki George shim yu kunlung bat kakmi jungu bat topet shari Egypt Batosa hangta hadu banganda ong yapi. Naba wa Herod un sawat yau kulung ban penyap yau. Kumta ulaki George ula shim yau kulung bat kakmi jong u. Bat shimit ula pet sha Egypt. Bat ula sa hangta hadu kajung yap wa Herod. Kane kalong ban pendep ya kabau trai ula kran daw nong ya tulupa na Egypt ala khot yau kun jonga enda u Herod ulayap hakmi wangelo trai ulau pau how Joseph hagajing posneu ha Egypt bad ulaong Ki George to shim yau kunlung bad kakmi jungu bad to lej shari Israel namar kitu kibalawat yau ya kajing em jong kunlung kilayap kumta Ki George badula shim yau kunlung bad kakmi jong u bad ulalej shari Israel Henry haba ulayosngeu ba u Archelaus ulalong usim ha Judea hagajaka kupa jong u Herod ulating banlej shata bad haba lamaham yu hagajing posneu ulalej no sha Galilea bad ulalej banshong hakasnong balakot Nazareth ba enyo penurlong yakaba laong da kinong yatulupa en khot ya unong Nazareth ka gospel utrai Kajing roya me ko Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ menta kasngi ingarakhe ya kasngi buram jong kaying kasam bakhoj u Jisu kamaria ba u Joseph kaying bakhoj Nazareth ka ba ngi khot it habangi pusan ya kana kasngi kraw kendiat ngin pej ya kilong ying long sam jongi ha kane keperthai kamtame hakine kisngi kajuk kabamenta larangi pej ya kilong ying long sem jongi menta ngitip ba kalong kaba hadu kata yang mo life is really challenging ya kilong kapa kilong kemi namar ngitip katkum kaperthai kabamenta ban yalong kita kibai ban yalong kita kibayai ne
banlong kita kiba khoj banlong kita kiba yadon kata ka jinge long ka wei ha ka jinge ha ka jing trelang kalong ka be shisha namar ka parthei hi ka ya da kom wei ka parthei hi ka ba kring ka ba khat ka ba yalam bakla yangi dai mata ka daw habangi pe ya ki long ying long sem jinge menta sisen perkhat kalong ka be do kata ban im kata ka jing im khoj jing im soti kum ka ying ka sem dei namar ka de ka parthei ka jungi ka bamanta ka jing kring ka jongka sagi kam sneu ka jing khat ka jongka ka jing penjali panjaum ya ka jing im badi ka donut ka jing mut ka jing perkhat ya ki kam gi jungi bon ki long ying long sem jungi ki pat ki pra ki habno ha kata ka jingi apan lai sans ing ka bangi ong lane divorce ka bing ong akitin nong wei den mata ka daw ko hanmen ko para ha ka sngi kaying kasem bakhoi jong Jisu kamaria baru Joseph ka khot ka wering IAP bangin but ya kanuksa jongki bangin but bangin bangin yajro hakata kalenti ka ba kaying kasem bakhoi anasaret kala bat kala yaj sisin keli nation perkhat ngila banong kamut ayu kaying lane kaying kasem ngitip ba kaying kadai ka jaka song ka jungi hanre kaying ka sempat kadai ka jing ka ba penlong ya kaying ka sem dai ukpa ka kimi ki khon ki ti bat baro ki member la ne de khot jong ka to kaying ki penlong ya kaying ka sem kli halade bat puson halade kane ka we ge jing kli komud ayu kaying kasem kabajanai ne kababit kababiang kamut ayu pakatheu ayu kata kaying kasem kabajanai ngipej ya kaying kasem jong Jisu Maria bar Joseph ngi ba kadai kaying kasem kabadap kababiang pat kabajanai perfect family kabangi khot lada perkhat mangi sisin perkhat kum gibriu kaying kasem kababiang ne kabajanai yole se ngila benong kaying kabahe kabalchna da daw bilad kabaying armala ne laimala kabala tap najrong da tiles habar ru tiles hamadan ru da tiles habang yi kum kato kaying ngiyong ma kaying kabadap kababiang kaying kabajanai yole se sisen perkhat ngi perkhat kane kadai kaying kabajanai yole seng yong ba o kane kaying kasem kabai khoj nabar ngi ba kimdon jing pang kimdon jing shitom shu o yole seng yong sajisin kalong kaying kabajanai yole se kaying kasem kabomdon kata kajing sir bomdon kata kajing ma bom kibadab babiang hakaliang kapisa katengka lane kimdon jing hakaliang ka yo kakot yole seng yong kato kaying kasem kalong kabajanai Henry ko hanmen ko para ngaong hakmat jungpi kato kaying kasem kabadan kaying kaba armala ne laimala ne kaying jungki latap da tiles ne habar da tiles ne kamadan da tiles kato kaying kasem kabamdan jingpang jeng sitom kato kaying kasem kabadap kababiang hakil yang baro kimlong kita kaying kibajanai ngipej daki khmat ki jungi kum gibriu ngin soong ba kalong kaying kasem kabadap kababiang kalong kabajanai Henry ko hanmen ko para kenmau dalele kum kito kilong ying ngim la ban khod ki ying kibajanai dein mata kadaw ngaong yipi kaying kasem kabajanai kadai balong hadin kanuksa jong kaying kasem jong Jisu kamaria bat Joseph kaying bakhoj anasaret sajisin kabang khot ik den mata kadaw nga ko ban IAP katto kane ki mat puson ban kumno ki ying kisem jungiru ki dei ban long kum kaying kasem jong Jisu kamaria bat Joseph nungkong na sabe kaying kasem jungi ni dei bandon kata ka jingshania iwei highway pe je ki ying kisem jungi menta hato don shisha kata ka jingshania iwei
Habangi pe ya ki kimi ki pa ki jungi kham tame ya ki ying ki sam ki badang shu long thamai ha ki ne kisngi ngiyo I ba ki ne kane ka jing shania mar kaliang kaladuna palat ka jing duna jong ka ne ka jing shania mar kaliang kawan ra ya ka jing pa jing pra ya ki ying ki sam kawan ra ya ki jing klumar jong ka ying ka sam tang namar bangim don ka jing shania aiwe habang yo I ulok ne kalok yat la ka jong kalenti yat literature office la don ka jing atatin habadon ka jing atatin habam don ka jing shania wano ka jing yakan at habadon ka jing yakan at la don no kata ka jing bom suk hakayin ka sem bat kata ka jing bom yasuk silok ne situnga ne syukurem ne sing sem kawan ra ya ka jing ya lat ne ka jing ya pa ya ka yin ka sem Wei ba kanega jing yashania mar kaliang kamdon shu klempep kaying kasem jongi kamdon shu hakataka jing ya long kawei. Den mata kadau kaying kasem ba khoja nasaret ka khot kawere ngai pi bangindon kataka jing shania. Ngala banong hakmat jung pi kumno ujis u Joseph udon ka jing shania hakamaria. Haba kamaria lalap bayakala pun haswa bagian yasong u Joseph u klem don jing atatin hakamaria u klem ong ba u neu khon jong phau dei na wei u don kata ka jing shania hakamaria ba u neu khon u ba kapon u neu khon ba ka kha dei na u blei om dei ba u Joseph u don ka jing shania tang hakamaria hanrei u shania ru ya ka tin ka ba u trai u la kren hu Den mata kadau ki ying kisem jungi ladangi don kum kane ka jung shania jong u Joseph kum bau shania hau blei bad hakamaria ki ying kisem jungi kin jin dalalong ki bajanai ladangi kwa bagi ying kisem jungi ki long ki bajanai ko hanmen ko para ngi dei bandon kane ka jung shania ka bau Joseph udon hakamaria bad ha utrai token nungkong na sabe baro mangi ki kimi ki pa Mapi ki kun samla ki ban sathau la ne ba pin sapan long ya ki ying sem jung pi nang ne shakmat prakhat bat puson bah ngi dei bandon kan ne ga jing shania mar kaliang klem ga jing shania mar kaliang ka ying ka sem jungi kan sapolom ei kan sapat sapra kan saduno ya kita ke jingi ei ki jong blei ya kita ke jing kurku ki bau blei la kolar hangi kan ne ka dei ke baneng kong ka ba arpat ngidei ban ya bar hak ya kekular kaba ngilayak klei mapi ki kimi gikpa ken mau kasni kaba pisim ya kasakramen jong ka jingentu kurim pi kular om dei tang hauling do amarwei hanrei hakmat kaduan kadupat piwan kular ya ki kular jong pi baru arngut hakmat utrai hidalade hakmat utrai hakmat kaduan hakmat ki babun ki balang hakmat ki bayi ngasem ken mau haba pilai kular pide ban bad hok ya kular ga jung pi kanangut kilong ying long sem jungi kanangut ulong kpa kanangut kilong kmi jungi hakane kasngi hakane ge juk ba bad hok ya kular ngat harai ba nakasispa san phoru om don shu kata ga jung bad hok ya kular ngi kular hakmat kaduan Henry habangi mino nakmat kaduan habangi lej ngile da komwei bangimbat ya kekular de nama takadang yo I bagi long ying lo sem jungi kipai kipra bang kilong kemi kilong kipai jungi kimla su ban bad ya kekular ga jungki de nama tar kadau ki ngob no ha kapop klim de nama bangim la su ban bad ya kekular kawan ra kajingya paja pra kamtame kajingya plaj sans ing ka bang yong aktin kasi jungi kohan men ko para sachisin kaying kasem jong u Joseph bat kamaria he dalade ki khot ke wer ya phi kilong kmi kilong pa bat kumjure phi ki samla ki ban sapan long ya kaying kasem jung phi ha kisngi ki ban sabut hakalawe jung phi ba pin bat hok ya kular ka ba phi la kular ken mau haba pikular kamdei ka jingkular kai hanrei pikular daga ktin ka bau terahi dala deu aya pi
Pikular da kata ka jingkular ka bau terahi dala dewa ai pi. Kamdei ka kami tang na kasur ka jungpi na kasintur ka jungpi anrai kabami nadu ka danut ka jungpi. Kabami nadu ka danut ka jungpi. Ka ka kular ka ba pilabu hakmat ka duan ka dapat omla ban panlait. Omla ban wengno na ka jing em jungpi. Kular ya kane. Bat pediban bad ya kane ka kular ka ba pilakhlei ki kimi ki pa bat kumjuru pi ki kun samla. Nang dapat ngidang la ban ai sibon teli ki point ban puson kumno ki long ying long sam chungi ki dei ban long kum ka ying ka sam jong jisu ngila banong ka jing yamap mar kiliang ka long ka badan kam hadin jong ka jing shani amar kaliang hadin ka jing bad hok ya ka kular jing yamap mar kiliang ka dei bandan ngimla ban lai naki jingduna baharukam kumu breu kum ka breu ngidon ke jingduna ngidon taki lak kilet ki jungi yole si haki jing mod jing perkat bad yole si haki kom kren jungi bad yole si kum juru daki kam ki bangile ngimla ban light na ki jing duna ngimla ban light na ki daki jing bakla jungi Henry ngidei bandon kata ka jing kloy ban yamap markaliang haswa bangin yo kata ka jing yamap markaliang ngidei ban pendem yala de khmat iwe ban pendam ne ban penjam kamot ngadai ban pediang ya kada gejing bakla ka junga ban habang pediang ya gejing bakla ka junga kadai ban penlong ya ban lej hakmat ulok ne kalok junga map ngalale bakla map yang ngalayaj bakla ya kular ka junga hato don na em na pedeng jung pi kilong kimi kilong pa ki bayos ngeu ya kana kasur ki badang don kata ka jingkloi bandong ngala bakla bat ngad lecak mat ulok junga ne kalok junga map ya ki jing duna junga haba pios ngeu bau lok jung pi ne kalok jung pi kiwan hakmat jung pi da kata ka jing khoslai ne ka jing pediang ya la ka jong jing duna haba kiong map ya nga pi kloin em ban ong nga map ya pi ladang gidon kata ka jing pediang ya jing duna ba ladang ilong kita ki breu ki bakloi ban map mar keliang ko hanmen ko para ki ying ki sam jungi kin salong ki bajenai kumba kaying kasam nasarat kalong kebajanai nang dapat ko hanmen ko para ngidei bandon kata ka jing ya kersyan mar kaliang hato ulok udon na em kata ka mansim kersyan ya la kalok hato kalok kadon em ban kersyan ya la ujong ulok kamtame hakipor badan gejing gejing jenjar hato kalok kadon em ka jing snutho ba ulok jong kau turesitam upendap penbiang ya kaying kasam hato ngakloy ne ban yeng hasanda jungu ban kersyan yu yole si kum ka kantai pimla ban trei hanre pidon pikloy ne ban yeng hasanda ulok jong pi ngan kersyan ya pi gilong ying long sam jungi mata hang ne khasi ne chano rukum ju miyo i ba kane ka jing kersyan mar kaliang kaladuna habang imdon kata ka jing yeshan mar kaliang kaying ka sam jungi ko hanmen ko parakan mau kan sakelon dain mata kadau ngidon kam kane ka jing yak kersyan mar kaliang ka jing yak kersyan mar kaliang ke bamod pin pediang ya ka jing yo ka jungu dau yo stengka na tengka ne sispa pediang ya kata ka jing yo jungu bat pihak ban pendapan biang ban karla kadiai da kita ke jing don ne ke jing yo jungu kane ka kata ka jing kersyan ke ba ngidei bandon haki ying kisem ke jungi Kohan men ko para nang dapat kiying kisam gejungi kum silok kum sikurim kum situngah pidai bandon ketaka mon banong hooj ngikloi banle ya ke ka bau blei uptha ya pi banle ya kamon jong blei kumba u Joseph ule ya kamon ka bau blei ulaptha yu ulaong ba sim ya kamaria kum katanga jong me usim ya kamaria haba Sajisin utrai ong sim ya kamaria bad ya kunlung Jisu lej pet cari Egypt ulej Israel ulej Nazaret ulej ya ke bau utrai ulong kebamut u Joseph bad kamaria bad kaying kesem Nazaret hibarakawe ka khot kaweri ya pi kikimi kikpa ya pi kilonging barakai ban le ya kamon jong ublei le ya kamon jong blei ha ka jing em jong pi But what ya kamon ka jung blei ka bau blei ukwa ya pi
Kikimi kikpa ban le ya kata. Lada pi le ya kamon ke jung blay, lada pi pendep ya kamon ke bau blay kwa ya pi ban le klempep kaying kasem jung pi kan salong ke bajanai. Kohan men ko para kumbang itip ngidon kam kine kilai teli hakajung im ke jungi. Kajung i yo blay hakine kilai teli. Kajung i junga bat jung pi yo blay kide balong hakine kilai teli. Kabadeng kong ngide bandon hasanda jung blay. Ngide bandon hasanda jung blay lengba ke jung duai jungi. Lengba ke jung duai jungi. Lengba ke jung atrelang jungi haying asem. Lengba ke jung i jungi haying asem. Don hasanda jung blay. Kabaar pat ngide ban ya don hasanda markeliang. Ukpa wat kakimi padukpa kikimi kikpa balaki jong kikun kikti hasanda jong kikimi kikpa ngimde ban yai lat iwe na iwe ngide ban yeng teli kawe don hasanda iwe highway pat nang dapat kajing don senda jungi badu blay kajing don senda jungi iwe pa iwe kum kaying kasem kum sidakhat jong kaying kasem kahap pan long ru yangi bangit don senda bad ki para breu jungi bad ki para marjan ke jungi ladangi don kene kajing don sen hasanda jong ublay bad ki bahaying hasam jungi bad kum juru bad ki wei klempep ko hanmen ko para ngalaban ong ba ki ying gesem jungi baro kin salong kita ki ying ki bakhoj kum kaying kasem Nasaret kaying jong Jisu kaying kasem jong Kamaria badu Joseph kohan men ko para hagan kasngi kine kide ki mat ki pusan ki ba ngakwa ayepi ba pin shem bad pin persang ban le hakaying kasem jungpi ho yole se habangi persang ban im ya kine ne ban le kine ngimla ban pendap hok yaki ngimla ban le yaki sispa na ka sispa hanrei ngidai ban don kata ka jing persang nado gadanut omdai ke jingle arsa ban rei ngidai ban persang ban im ya kine ki nuksa ka ba kaying kasem jong Jisu jong Kamaria bat Joseph ki khot yangi kohan men ko para sipor token ngin kemet ya lagi jong ki yingesem bat ha ka ju kapor ngin IT ya lagi jong ki yingesem ha ka yingesem bokoj Nasaret kabrep ki khamat jong pe duai bat IT ya lade kumukpa kum gakmi kum ki khon gikti bat khamtam bat kum juru kisamla ki ban satay ya kaying kasem ga jungpi hakisngi ki ban sawan hakalawe ga jungpi pede ban im pede ban bot ya kine nuksa ka ba kaying kasem Nasaret bakhoj kalapan i and yoro ya Jesus Christ cho ngin yang ngin pla la ka jong ka jinget Nangit hau men simba
bom syukur. Amen. Kena kelimat ko hanben ko para taguan ra gijing angdot gijingi gijing kwa gijing terang gijingi baro gijing don kam gijingi hakmat ublei kupa jungi. Nakabentaw kupa bukho jungi u bishop jungi kiling do baki katikis bakin pen I nakabenta kabalang balapen khamti ha kajing sumar jungki kajuk kajing sumar balapen I u Joseph bat kamaria yau Jisu ngi kerpat yami kutrai Ni kerpa dia me ko try. nakabenta kani kerempai kristan jungi bahaki por baro khamtam hai kajing lumlang sngi utrai bangin sngokum ki khon jong ujo ukpa bat shipara iwei bat iwei pat ngi kerpat yami kutrai Ni kerpa dia me ko try. nakabenta ki yeng kisam balayapat hakeleng keperthei bau blei unisnei ki kmikpa baki khon jong kito ki yeng kisam bat banpen benapat ya kejing jot balawan ra da kejing yapat ngi kerpat emi kutrai Ni kerpa dia me ko try. nakabenta ki khon jongi bakin bot ikinuk sau Jisu bat ban IT yala kejing em hakaban pen priang ya gospel kum kiling do bat kiriunyam ngi kerpat emi kutrai Ni kerpa dia me ko try. nakabenta kejing yesuk ha kashnong jongi bat kituk kibam pat long kristan kin shakring ban yaso bat kabalang haba kiyo I ya kejing e jongi markelyang ngi kerpat emi kutrai Ni kerpa dia me ko try. Iduai nak benta jungi wei pe wei ki besimenta ha kana kamas ke bakoj. Ni IT ya ki ying kesam ke jungi ba ngilaban bot ya nuksa ke babaha jong ke ying kesam jong Jisu kamaria bado Joseph. Berkumjur ngiduai nak benta kitu ki ying kesam ki balapai lapara ki bom dan syu ha ke jungi adai jengmut ha ke jungi it ha ke jungi trelang ha ke jungi long kawai. Kita gilong ying losam ki balai pan light ki balai shong la ka jong kumi kpa la ka jong na ki daw ki babon tongi duai botrai un kta ya kedanur ke jungki un pen kela ki bamod ya ki bat kindan kata kaman semandong ala bakla yan lai ban pan map bat kedan kata ke jingi map mar kaliang kenang ba ying ka sam jungki kini long biang sa jisen ka wei ni wan raru ya ke jing temu jungi iwai pa iwai hakmat keduan ke jung blai baro ke jung don kam jung pi ke jung kwa ke jung trang jung pi IT yaki ha ujisu usngap bat unsa penur long yak e ba pi pan o ko blai ko pa kine kide ke jung trua kine kide kita ke jung angnut ke jung duai ki bang labu akmat jung me ha kane ke sngi tos ngap kotorai ya kene ke jing duai jungi lada ki longkat kum kamon ke jume ngipani kene daw kris utrai jungi amen kanamba lais pa andru kupra Shim putrai chingin jong ya lagi hami shimbaron kisni jonga bangan waya yami shimkini kikti jonga bangan treitan Ching it yami Shimkini kiktan jonga Nan mari yalan yami Shimkani kasun jonga Bangan waya rotan yami Shimka
kabur berkhan jonga banyan tip tanya mi Toduai ko para baga jeng kenya jenga bat jeng pi kan long ba pediang hu nak madu blei ukpa badan bor baro to try yang yang ti jong pi nak benda ke jing ro ke brom ke keteng jung ke jing menjoy ni pada ke balang khu jung u baro kuai ngi terwa hame ko try ya ga jeng kenya jeng pan yesuk da ka ba kerpat red baleng ba ga jeng ya sailem jong kamari jong ga kmi basoti ublei ba jong joseph bakhoj men pan scam ya ki ying sem jungi ha ga jing ej ba ga jing suk jong me daw chris utrai jungi amen. Utrai dan ringkat bat pi ringkat bat piru token tu ya laki danut ikin ti ki shau try tongin ang utrai blei jungi ka shong hok bat kedai da shisha kalong ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jukut namar ha ka jing maya jong ka ktin ka balawan lengdo ka jing shai bat mai jong ka borom jong me ka tan shan ha ki khmat jong ka danut jungi khnang ba kumba ngi thu yaw blei ba paw hangi an kring ro yangi leng ba jung u ban e ya ki e ki bangim la ban yo e bad rangkat bat ki banamar kata rangkat bat ki angel bat ki ar ka angel ki kets em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka meneng ngi rwai ki jing rwai ro ya me bat ngi pen bana klem sange Ubakun, utrai umlei ipan, meneng pertai sawada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, don't why you bless Shadron. Hosanna, you bless Juno. Yaro you bawang hagar keteng utrai neng pertai sawada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, don't why you bless Shadron. Hosanna, you bless Juno. Da shisha melong bokoj kotrai katame jong ga jingkoj baro namar kata ngikir pad yame to pen khoj pen kentang ya kine ga jing trua jungi dag ba pha yaman sem chung me kum kam jer halor jangki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya kejeng syasutom ula shim yukpu bada kebaingu ya me ula kedia ya u bada lai hala kesenran u ong to shim bato bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi Haga jugur kam enda lalaya bam ula shim yaku khuri badaka imu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim bato di na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai badbom jukut
ya keba en penme na kebanta jong pi ba na kebanta ki babun na kebanta ka jung ma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jung maya jong ka jung e Jing ya trong mê cô trai ba nhịp là ya ca ching mi pa trong mê ha du ba men đâu an ha du ba men đâu an Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya ba ka jing mi pa jung u ngi terwa hame ko tra yuk po jong ka jing em bad ya ku khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem namar malanyew yangi ki babit ban yang khmat jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngawret ngi karpat ya me bangi ki ba yo benta hakamat bad kasna mo kres ngin long ki ba lapan ya tali ka we daw man sem ba khoj tokan mau ko tra ya ka balang jung me kabala priang hasutlang ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing it rengkat bada Francis ukpa ba ko jungi wal bad marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bad baro ki lingdo tokan maulem ru ya ki henmen ki para sunrang bad kan thei ki baliothia da ka bakarmen ha ga jing mi pat bad ya baro ki bal khladno ha ga jing snei jung me to padiang ya ki sha ga jing sai ka kekmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barangkat bat kamarya the soti bakhuj kakmi jong belai ujisa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bat baro kerkhuj ki balapan sung bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ga jong em bom jukut bat bengira bat pandan borom ya me daw khun jong me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame blai kupa badan bor ha kejing long kawe jong omen sem bakut baro kabaram bar kejing ro chunom la chunom amen abang iduwai kena kejing duwai ke bakres hiulai kayangi to ken ko hanmen ko parang IT yaki ying gisam gejungi khamta me mapi ukpa gkmi IT lade bapila banbod ya kanuksa babha jong ujosep bad kamaria kokpa jungi uba habneng kalong kabakhoy kerteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme hag khandeu kumba habneng to ayang yimata gejungbam jungi kabahala kasngi batamab yangi kerangkang jungi kumbang rugi mab ke bales ne yangi badwadi alam yangi sha ke jung pansoy henry de panlaj yangi na ke basneu to panlaj yangi ngi karpat kotrai na ke jung sneu baro ha ke jung sbon jung me to a jung suk jung sanya ke sngi jungi khnang ba da ke jung rap ke jung snei jome ngin laj barabor na ke pop bad ngin yo jung yada na ke jung jenjar baro katba ngi dengap khmelenti ya ke jung kermen bakhoj bad gejingwan pat jongdong panem jungi uji sukres namar ka jongni ka long ka hima ka jongni ka bo ka buram jinom la jinom ko trai jisu kres me belong hagi apostol jongme ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe jeki pop jungi henre ka jingai jong ka balang jongme bad ka jingsbon jongme to ahya kai ka jingsuk bad ka jingatli ka wei kat kum kamon jongme mame Ubin babasan syar junom la junom amen kajing sukutrai kadan barabor rengkat bat pi ringkat bat pi tong ini terwah ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Kokun lang
trần tu ai chính su yang yi Ha kami kun lang brod jong blay, ha kami ubukid na gipop jong kaparte. Suk yangi ki balakot, sya kana ke jong kawai jong ukul lang brod. cô cần rat Am sung hok da man rong apo kaying ke jonga, han re shuong dang dak tin kaman sim jonga kan sakya hi. Kamat bat kasnam kris kan ripin kalamingi sya ke jong embam jukan. number our spotlight. Joy.
ban wan shong sabani mi be chin king ben ya so neng per dan mi man bay jinker men kan chuang xiang nong ben san nong ya san la per mi ben ya su you ben real manum ni Nyangu Gil Maria Metra Baik kabren Ban shong sabani Dong ini aduai Kok pa bai snai tam to penlong ya kito kibame pen klain da ki sakramen na beneng bakin ya pertho bot ya gnuksa jong ka ying ka sem bokoj knang ba haden ka jing tenjo jong kane ka perthei ngin la ban ya don lang bat ki sujinom dau kris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. ublay badan barbaro unkarku ya pi ukpa badukun Baduman sembakot. Amen. Tolay suk ij basyukriyo try nagkajingin babha jong pi. Ni suamu ya ublay. Kanamba sau pupra. Kanamba sau pupra. Kabram hau kpa brau kum hau men siam bokoi. Barang ba menikong jumatar barabor Jinam la jinam. Amen. Ko dano bukuta mu Jesu. Toy snei. Ko anga bikiri ko baro. Tudwain ka bentai. Ko mari ko kumi ka jing sngolam. Tudwain ka bentai. Hak tem pa Ba brau ko ko na siam masim bokoi. Amen. Amen. En yuro utrai Jesu Christ. Jinam la jinam. Amen.